Shisngih hadian bawa penyacing CMO Chief Executive Member Kakasi Hills Autonomous District Council ula berngem balada ke hima seora kamwanra iki duler neki pata kendau ki original document hapo ke khat santari unai tung arja arpusau ki bala Aisyah ki barjela hamajai ke council kan shimni ya ka bor ban kendang ban let kini hi yakite ki kon na kalyang ke hima seora ha ka khat waitari unai tung arja arpusau kala pen pau bukan kersan ting ya kate ke jing temu UCEM. Nakaliang Secretary Kahima uba BV Remai ulaong balada kejingkran UCEM kan long kebatikana nakaliang Kahima bat ki khon ki hajar kinda kersan bat keti bat kejan bat kentupan ba omdei ban penlong ya kamajai kum kamat ya kran penken ria iki brio na them yo maulong hadian kijing pensai ya kijing keno UCEM Kahima sora upa Freeman Sings ubeteng ban ai dulir ya ki barjela wat hadian bola sya thungbiang kum UCEM pura na kijing sya penhiar cat house nam arja khatpra uba BV Remai ula penpau kijing lengo ba UCEM uong ba itu ya habakia janbha baro sikata ulaong boba penyat ubalawan ban play ya kejaka yang kali Kahima sora bat kejing kenduk jongki kadai kebala bon sin wat hakikam susi hayeng hasam UCEM lor kejing kentho UCEM badan borang ya Kahima sora ka hoi i haba session ya kejing kren ju ya ka three tier system borang itip kata ulang sisa kat kemungkinan tidostor jong ngajak ju kasih ju kadon kadal barhima kadon kadal barat kadon kadal barsnam henrai haba phai pan matashi kam pan tui kam jong harvey day bat ka jeng pan wan long biang rat menjai ya kasna menjai hatu uyai da ka system ka bakum da ka single system ne da kan system nama ba kat kum ka jing sisa pikran three tier system lada ka darbar hima na ka darbar majai kam hun ya ka rai ka darbar hima ka bakinong majai ka to ka por kan nyau trip na ba fra arjar ka khandai pingilong hangni borok lun pelun lai abai lai sukte lada himpat baik pat suk dai ban ujor em sik hima ni pen baik kum kata kam don mentala kan usnam arjar ka khandai bat ya kani ka rai jong darbar hima ba arjar khat khandai labharu Syaka District Council yak bla approve ya daka executive committee jong District Council hak nyo trik menai ba jong snem arajara ko nga ilengo bai ba penia komus iya ipuli don burom ya kasanat jong ekhel kaba house nem arajar khalai kaba haga jing syangan itu ipi iklem pule pat ya ka impendung niap dia padai karai jong ke stip komiti jong hanyo trim nai ba arjar khat khandai ko kum ni hadem la bisal bnia ai karra ai ka resolution jong sim sura bat ke darbar hima kap alai khandai ar khat khandai kelas ngodai ban penbek no ya hukum kap ar husan riu arjar khat khandai hadem la bisal bnia ya sepenbek hanrai Uneu si mentah bori bok ini ulah besar benia ne. Bat da karai darbar ke jong nu. Ka baula ri bok ini ban penlong rat majai. Ya ka majai. Nemari imenin haka session bau MDC jong ka suara konstitusi ru. Ulah pule hang to ji kendon ki kentin jong rat majai. Jong ka siti ka bami ina district council jong ka snem khat kena spanda pusat. Bak ni bak majai bat sora kilai kawai kasna hapa kawai karai kaba maki right sora kan thuplang man majai ha ka GFCM ki jupan mi san elector bat ni kan ne ka jimi right majai komma pleo CM arjar khalai la pendu pendam no da ka darbar hima kaba ngakren mentan jong snem ar hajar kat khandai benai bapra khanyo treng bat ka sithi la pen bot syaka District Council bat ngan pule kan ne ka wai ki meng ai how khalai treng membar ajar khandai ka bang tho kom ni how deputyship executive membar mo nga supre tangi kendon ka rai do bar hima ka balong khanyo pra ajar khandai ha ga pen bot ki sithi jong kan ne ko face ka bar khlai khandai khat khandai ni phalang ne ko pi
jong ka rai dalbar hima kabla long hakan nyau kra jar khat khandai nye kar par buram jong pi shu ban ong kom ni baka dalbar hima kabla long hakate singi la rai bat ko buru baka majai ka dei ka hok nong kan ti jong ma sora bat kam dei kara hare lak hanrai ya ka gantian raj ka supau tang sanat ba ai te soda macai bat ikane la pendu pendam no da te ke dalbar hima kabalong ha ka te ka singi bat hanrai la da kin nong majai menta kem hun jadi ban suas ke hima kat kom kat street ya system gabosia mula pergen non buram te kadai kata ban suas dalbar hima bat usia meru komutawa bat ya kata ka street ya system haba ka poi kan no ujor hang te dei ni aman pha usia dei ni aman pha hima pan pen bai la kan den jimun non doi kam don ka bokom kata syuru kalong ka bai hamula habang pulim hang mang pek menin ha ka session ha ka ba uneu sia ulak no usia bu ai nusi ya kinon treba upuler kan ya ka sithi ar punyau ar jar apulai rega basungsi kalong baklem pule pukut kajing pule kalong taman yalam baklai ka house ang yalam baklai session namar bu klem penkut hagat hanin ka singan penkut ngamenta kom makalong haga contents jong ni sithi barka sithi ka thokom ni how chairman na ya basti ka phang no objection certificate rang ba halor te ka phang la ka de nang la yo jing tip sia ka ni office ba fi ai no si shau momel boro ban shong kan klem jing tip ka ni office tai de contents jong ni sithi kat kom ka sithi la thung chairman ye pi kane ko face kam sem la ai pi kanu no bor ba phila ban ai no si ne certificate ye kinu no no shong snong klem ni yo jing bet chwa ka ni office kane ki jing la jo pi ka long ka ba bi ai kom ta de kane la ko mi pi phin ai jubab je tho chokos ban ai daw blame la ban pen system mi pi halor ki te kam bi ti chu mi na bu por phin ai jubab ko khasam sing kita ngai len ti ya jong hi ban ye kane ka jing tip ba une u chaman no ya bal si u ai no si man no ban rang ni wan ra acting soda jong is nama acting soda jong do bas nama jai kane kan kane kata ka three tier system lakai ge jam baklang the wan ra shwa hang ne am balai le ra te po discuss balai kane ka bamanta ka complain ge ra be be discuss ke ban ra ne am skema hey ke ban ra ne am skema nada ke man ra kamut kila pen kenya te ge three tier system jong u si ba ustim bat kani ni pandang jur ya ke jing le jong ma jai bat ke jing le jong sim bo su pediang im pe ye ga dei ka complain yo ki lem na bisar benya lem na bisar benya ta shu ngan phai sai tu wei kan tien ka bo sim u kren ba udang yo shu ki pata ki bo sim u ai te ka ai ka kamram du sia namar ngi ti ha po si po diskonsil kide ban sim action am kide ban sim sukos am ne kamram ngi ki bala ban batlaw sim than session than media kata ka dei klenti kata kam dei klenti hare nga ong ngi pi bai along ban ban ka ba shu thok ka ba shu tha la daw sim dei ban pan sukos sang ni bat dei submit lang ya tu ngin bisa dei nam dei ni mi kam dei pek kom kan ni ngan pen e pi office of the headman of Lilac village kabaki ne ki majai ki campaign mus e muthung headman halela hanrai habangi pek besar nia kene ka de ka self style headman kabaka hima kamdon jingti be ye kani hatu phi pediang ko mi kani phi pediang ko si amadan moram namar ba phim sem lak aila ni ban jubab phin ti pe jing sisa ma phi penmi ro karai lo kani hatu kani ka dei glenti ka be phinsin sha ya kari bar ke jai man reu jumi klang ke e basu si ha kani lenti na ka ta ka da ni panam jor ya ka ne ke chle usia ban ai ra jir ma jai lem da ya imba kat kum gri di dustur step by step kat kum ka baula mang hi kat three tier system dor bar ma dor bar ai dor bar sino kita likely kin don kidai ban ya
ban atah poi district council bala kita ke dia lagi gin poi district council siam pa sini ngan pen kan mau biang ya ka beladam ha ka ba ka dau ka ber kapan snong nangi ke hima ngim ai mari pa idol ba thedeng handai ha bakim hun ya kata kele appeal si district council ka pha biang chani ya kata ada keren ha kani ka ha kani ka lat pa thai khobor ka beladam ka ba ki pai ta ki sai phai kani ta ini kedai ke benta ka ba hima ka don man pensai te khndiat ha ka be dei bat ke nusi pada ka be dei bat ke nusi pada ka ba sha kan da us em lay kwa ban pendo us em lay kwa raman ai ba residential bat kom yo ngan kren nu sipang ka jing ujor jong si em balai ni thong chaman hanrai ka kam chaman ka kum karai jong darbar hima ni kalong tang pet im sup im singan ka yap ka do chuki temanta ladang im thong lada yap brio paramaki manobani pratasna Mano bani melang man pen kuy to put kaksan. Don kame pramaki bakin yalu mungkin yalang gini tiam. Don kame munong mikman apeng joki tanggata. Bat kabor siam lai ki bakin ai musi. Siam lai bakin ai sertifikat. Harela daki letam nang ta pada. Kire ban pentim amar siam. Bat dai pada habik letam ki ban keno syadis konsil benong balai siam. Kata kalau mabakla. Tena kata ngasngau ba komen ong no ke enusi shwa ka hajar phau ni ai ke kya ba district council ai ke bala dengan ai mangi ke district council ai ka ngan keren ngi jing sha pek kene ka trading license jong uneu Dilip Kumardi u issue ar hajar nyau bala diti hadu ar hajar ar phau kamut khalai snem ka bala diti kat banget tip ka rules jong district council kelong trading license manlap snem handrai ngim kwa ban kedai ngim bakla jong cuai reng isu pen ba pintem bala deng mai mangin PPI ta man suwa ta ngandun kidan bon teling an kedai stang UAR ini kane kedai jong raman kanta chanda isu ar hajar a sifau bala diti ar hajar ar phau pe kene ta bisukran ka Suneru wai rujuk uneu dai usam jibdas isu ar hajar sifau baletiti ar hajar apau hado ki ya ket kum gelinting hari mi kwati ban kedewe kata ngem den porte hari jan mar ba ki ne klei hai kuot yo kopi me gane nar gim le inem yo kopi hi ta manta hambe dai bat kane ka jing sha kan no ai lu si jongi manta Haden mais em la reinstate ya. Dan syukum kata jing ai mus. La da ka don wan ra tang ni. Yo phi su thau yo phi su jelar. Ni na bisat benia kai. Masa ai kan kara la da us em unang ai kem jing tip jok step dalbar kam don ket khle yo sem. Kata de kara ai jing. Baru dalbar hima kam don ket khle. Bat yang ngaro la nang le tam plat kara step dalbar. Ngakloi ta ban hiar rezeki na da ha ma ki ban hiar ro. Kan kam ngadon hang dia ban sekri ya ki khoni hajar pajba jeng masra kom ma kadal bar hima ka je jang dei bangan trei da ka thok ka skor ka thok lam ler kata kamdon ma hanrai kita ki ba kwa ban trei kedor ki wit jang hanrai hang ne po ekstip dal bar jeng umdon ki ba wit kata ka mot barok ni baik ni tu yang kawai tip mana ba wit jang ade ban percaya kita ban ya sya kade kata kawai benta to habede perkine ke subuh menta lada ka district council sisa kakwa ban pen khlainya ka bor hima ka de ban ai da notification ya sem na do menta what I no si show api sem na do menta what I residential certificate show api but kom ta nama lada ngem ai certificate lu na block ki yo ate ne SOP office ki yo ate phina kom noi kini ba yo nang ta pa de pin pule yaki haseshan ne phile kamno ne phikwa taman tha ke brom ke jot jong siang bar ki masara kata kam dei kelenti ka bangimla ban pedang ka kamno kumnuru tena kata ngas ngau ba ngakar pa usi em don muram on pan sha kan bat shosho lor ke jing ong jung upan
baun ai dak hukum ya us mat hima sora bun pendo pendamun kene na ik pata jonginan tribal barok ke besong manjai ya kata ling kemen Nin pediang huna arti aljab man penteri kamatat 100+%. Palat 4% ngin rapat tibariat kabudon kam ngin ko ngobeyo. Namar ngin sing choang ne pahima ka jenjar ka hima dei na ki the ki non trebar ki bapen mi hori hura ki. Ki bapen mi hori hura. Dala de ki mi ta ngi tep hai kata. Hanrai ki don ki pradok prasnam ki long ken ken yeng long bahaya asam. Da ki to ki pentur. Tak kita pentur ban seong bade usia mulai bencaj ban riu ban seong bade usia mulai ben jangi kun kajar basah apa menjai hari dai makin apa ki belum ki nong pen kiwen ye kini ki bar ka bang nyemla ban dang te kendian ngan persai pi anda ha usia kumo klar decision mun ai hukum ngi mamari pen terkam nama layak hukum de nama si iman suah habai lang pendo ke nusi bangim ai nusi ke non treba kano chen jar juni kano chen jar namari mai nusi ke khar ki kelih lar kano hukum ni pendo ngim don jubat de ke leg ujor se SDO ke leg ujor se DC office ke leg shadow governor but copy shadow prime minister jong keren dia menu bakti be ni rai ki news channel ki media itu barai pai bak tem ba ki non treba ki complain ki ujor yo siam ri masura shadow governor but habangi perkhaban board in thar this council ngin kneno ri cakah puta jong ini non tribar budan haja hamajai ni perkhab induk thia do dam mano bani da ngi kan na kata ngas ngokmen la da ka this council ka panmi ka tak hukum ngin kini bang ngin hiar ki kon gajan ni kat kum hukum this council ngin penduk pendam tang cika puta henry ye ken usi bat kiwe ru dak hukum ngin buat dai hukum jong ka de hari apa pimpen mi hukum pi om usi mulai am ta ni pen kai hukum ni pi klemai te ni le ka mon la jong te teng ha ba i ni le bakla ki pen bai sngap be ta ni sngap be ta ka jeng sisa ngan batai pi hang ni ki de kharang the ki don na do shwa ban wan phareng don na do ka por jong phareng ban padon kasih ngani thoi phi ke jeng syakat kom kan ka census electoral roll khat khandai spa san husan hado khat khandai spa hendreu husan padon kasih wei badon kateng hane electoral roll padon kasih wei ki kasih jongi dang wan dia komdo kan ngin kene ene caka jong ini ki beriau ladang don kabor ka hukum mati kena nyimdon notification mati kena habis ai notification mati kena ngin la be nyamar yo de hukum de harai klem hukum ni nam la ban padu harai ngong tang kan ni ka we bayo kan ni ke jong siang dang na ai hukum ba kene no ai ki pata baro bayo galong tang kampen bi ni ki pai ba bas ngap ni pai no sa se tang kharmito kata la simenta si kia ada kesukar government miklaya barak koi nang ta la don sakai puan committee shosho la tu kelas sakai ko ru philai philam ta haba philaru penbam hap sior ka dor badam phiap thet ka chaka na menta jong pi phiap snai yang ai ru na menta jong ki hama jai thimut ban la ta jab hi bagi thegi dekhar gi ba sngo bakara de ka bor ba khlang ge jong phi ki ba ai gi rap phi yo himut bagi song ga yeng rada ra thai ra kum tu te pinisna yeng pakidulan ben kenian na to ai bom kemen hare jai ba de le jong phi le ayu si berkhat ya kata hare nga ong ye phi ba ka district council kam majai ka ndai tang majai ka ba ka district council ndai tang ka majai kabaki non travel ki chong sino harai ki wai ki sino ki bahab ki area chong section but kan ne notification kan kta kan dai ka ya ka section ber kawai ya ka kasih ber kawai ne kan tang majai lada ka dai tang majai katik na ya jing om jing hene singi phipek mat tang majai nemar phi ya ka kum kra dha khap leng sia hem la ya ka rela singa pat
Kau mesti ambil kemat selesai baru. Pelem kan kira kata kiba syong skala tek kiba syong skala sabati kiba syong skala bari ter kiba thap na gila bon pat ban yo ro kira cai mari ujungi na kata ngas ngoba na kerpap sia bangi kemana ini karai bon sa ini bat haba phila ingiru lelem ki wairu bagata galong haba phipen im ga jai man rio umdai ga jai man rio jungi don tang sora umdai ga jai man rio jungi kan im tang man jai re ga jai man rio khasi jungi kadon si khrum jong kan ga jai man rio khasi jungi swaban pen kon ngi phi kan ne koi ba habang ima ai no si kinon private dai sakut umdai ka hukum na ka district council ta ka district council lai ka ong ai tamangi ngilarai di bar hima ngimai ngirai nang kat ki khon samla jong kari jopat ki jai man rio hibra koi ki wan ni na kelang kari khasi jeng tia jeng ki wan ni ban ong em wat ai no si shu gini dekhar kan ne ka dia haden mala syak penyap chala dusmon wai khon samla rang ba jong kan ni ka hima ju utau de lusya bat karai hane kalong bangin mai eno si shu ni bat ya kata karai ni bat ya kata karai bat mai eno si shu iki bat lada kapan melale iska diskusil ya ata notification bangin dai shu ne ban ai no si kata la le kapan suk shu ini kita khar ke man dai shu ini rai ki man dai ni hado kan mentar ba ka diskusil kan kena ko lada ai no si em ngai dai kemot man pensneu yang ya kai ma bat ki non prebar menyusut dak lanti kemon dai hi henry keren ni ga jing sisa haba ka diskusil ka don ka bor ban ai turang laisen ka don no em ka bor ban khura ni ne ka bar ni kemen hado kata hau no bombar bau sia mu her ban khnra turang laisen macai raja ayu tang mata ka singe khang bau her ka khang la sai ka ple kum ju bar kinang skem man ma de ka tang ti be ri ejaj ban riu de ka tang ti ban ri ejaj ban riu Sulai pen i bang ada UCM ngam pen i bor ti bag de khar ka teng la khang le kom na sha la play balai ba de phi kem moden ka jai ban riu jumi ka im da chisngi ne ka im da ki wai pat kisngi ru na ka ta ha ban moden ri kan ni ta sho kan thai ba de sa ka jing kren personal jung ne ni ong ngau unknown person ko ma ka pa dia han rai kan mau dai mo u ba wan play ya ka surok tang ma ma jai bari parking dei ba phone unknown person bat hapo fesu lai di sabam jate bat hang taru an ambo dei unknown person ta ten rai une unknown person la sya bukti kelang ro ban lai bat us pod haka santri nai ba bat tanamar ba haka to ka sengi pang na pa ju po hospital lek ngarong kelak pelang na bat haka sengi kabayak kepa jumuru ngadami na yang hadi pelat sidang senya kata kadai kajing ya dai cuma mana ni kajing itu ita rela dengan keren jalan nang tangan ngam kwa mentan yang long yang cuma ni apa isi kamu cuma hari ngasong tang kan kau ba ngai bekani la tangi keren batu kalau kam kelung kena kalau kam kelung kena ni fiong nun namar ba ki kelung kena kian nia kia syo prakna habe ikni khon jakai rai ni tim dai te ban ikni khon jakai kani ka kam ka yak kam im jong ka ribat ka jaj mareu jong bat jong ka ma hi barak koi na ka ta ka dau kam long ban pelong khon jakai ni kam Hakawai pat kalyang usim ke hima sora da ka bakentat ye gijing keno ai pata sigi bar jella but bread jingket khli shaw menteri in charge ka majai ula ong badai uba penyat uba khot ya kendu ya u lingba ka jingpha ktien lingba u MDC ka sora uba titas darwal khan ba kamiet photre yung rajun yang ala puan dai ba titas khan pos posteng tam ye ti yong nga ba CM ukwa banyak kendu epila saya sui pos bim sui karena kalian juga tengok bakhot ka UCM dengan dewan lai tu buat titas uang ya wan hapo kamera jong buat titas ban seli lambat ngam te ngala lek ada unsur bang larung kamera buat titas pos bim sui
thì đã điên nghiệp phuôn nhiều bạc penyak bat poi po office jen đã điên uang an sepun dalam poi đã điên kat tuan ni nak buat RBJ artam phuôn bạc penyak uang maladon po office tengah bawa terus ngelai lang po kamera jong CM dan daya poi kamera lesong dan nakal yang CM uang baik yang pi PM uang no ya ubah bibil ramai kum sekretari jong hima namar labun kijing keno naki babun dengan nganga ong komnongan sului uang mengangamla ban menjore kan ni akmat jopi menta namar gadon marwai de kan ni ngadra haka istudabar de kata tu usang pasang bapnya tu mong dan dapoi sene ngakot kerti ka istudabar banda banga ra haka istudabar dan nakal yang ka istudabar kli yang ba la ajing to na usiem bu ong ta ngong em klam ajing to cái serba con ngem la ban priang ban ngem la ru ban weng yo ba bibir mai kum sekretari jong ima nomor eu la thong da cái serba ba ndai ba thong hi banum no to dai na kata kadao ngala nakaliang jong au siang la pun so ba tos ban pentip ya kene karai jong cái serba da cái jing keno ba pat ka we ka bong ba na ai NOC kithar ngai patai kithar ma jai Mdai bangale don bor hi damau sim hama jai ngila thung dong menteri in charge nadu sim mensuaru la thung yu menteri in charge ban pe hama jai kinu pan jaka ma jai dei menteri in charge ki badai ban pe hang tu ban li tho li wo e jaka ban dia karteng jong ki ta ki ban jaka hama jai ngau sim haba la pha da ki menteri la pha dei kot lengkodok sanga office dengan ai patai kita dengan ngakok nguk baik halo ke jeng ong ke jeng ke menteri in charge labu unti nomor ke menteri in charge ni bu kenang hamajai ban pe ya kenu panja karap panja kasnayeng ke dai maki ke ban tem dai maki ru ke ban litau ke jakan dai mangausi melitau jakan nang isu baik ya kapata halo ke jeng ong ke jeng ke menteri in charge ke badai pe hamajai tengrai la keno yang bangausi melasu ai pata ko mar hamajai Ndai dah ni apa jongan, mentang lah don hakani office la palat saupos nem Aduh kita isnem ru ngilaju ai pata. Hakisiam ki bom suaru la aju ai pata gitu khar. Ndai ngau si bom mentang ai pata. Ngidon ki saki babyang ban pen I ba hakisiam bom mensua kumwa suanu sa osim mesengro. Oblaklan au snem dai spa nyo pandai ro. Belum siam nadu snem nyo penrim. Si meseng ru kidon ki pata kula ai pata ye ki kharak majai ndai mangau ba ai pata menta plat ye ki kharak majai nak sia mo mesuaru kila yo ai pata majai tede na kata kadau ke jing keno kawan be sanga usia nga ngamla ban priang ye kan ye jing keno nomor lengba ki menteri in charge nga ai pata ye kinu ki brio bede majai la ki khar ni khasi ni ai pata da kan ye office Tapi ia musuh kau kali kani kan kum ai pata ya ki takar sethi semacai kani kadang ya hadu mentane ki dai bet tang ki bamanswa Kedai baik tang mensua ki jing ai pata majai ndai hadien jo ai pata su wa dia ki eno siru na kaliang jong ausiam nadu itu snem beki nam sem ai eno sisu eno ro bar ka jing keno ba ai eno si ha na ya bosiru kesulong nia na tring halam ai bor ya no pasti ban ai anu si reng mi khang percaya halo ke city ke ba kan utre apa Nyo halo ke city ke ba ar nyo arajar arpulai hajar pulai la khang percaya yo serman jangan ne pasti bang bet ban ai NOC nekinu ki kot isla bedai ki bre homajai Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai creation jong menta ubnai. Hoi ta. Ba ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde uba bha. Kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Menta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi.
ladang ibami ki jingbam ki bomtei ya kamet ka pha chungi ila banyo ya ka jingpang dunasnam bar ka jingbria ki kman Henry ba uni ukau 45 udan jinga dai kumno. yo iya ka jingtei ya kamet ka phan ka chungi nak jingbam ka bangibam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngin ngat hagi babun ki jingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka koj ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke amkhnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu 100% kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus F haki. Ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne ai. Nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kala panmi yaki skim ICDS, MDM, PDS ka bha na ka banta upajba. Ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 Ba fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya